habang itit bait tit kali ngi judon ye kini ki insurance pila bandon ye ka bike insurance pila bandon ye ka car insurance pila bandon ye ka house insurance pila bandon ye ka life insurance ke jong pi kini ki insurance ki pen mentoy pi kat ba pi pidang em masla jeng pertai henry enda pila yap pinam yo am de namar kata ban yo ya ka insurance ka bakenja men sim pidon kam yau try ha ka jing em ke jong pi pidon kam yau jisu ma pi de tang ma u bala ban ay ka ki insurance ka bakenja men sim ka jing em bam jekut onam dan the way pat bala ban ai onam dan ka way pat ka kerteng ka bala ban ai ka insurance ka bekenja men sim ong epi de na marata keten ka jong blai na ki kam jong ki apostol kala nong ka saw ka khot khat ar ka ong kom ne but om don ka jing pen em hanu no ha way pat na ba om don ka way pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki breu da ka ba ka dei ba on pen em yangi onam dan ka way pat ka kerteng ong ka keten ka jong blai ban pen em yangi hendre de tang ka kerteng ka jong jisu ken de na mar kata pidon kam yo try ban pedang ka jing em jong pi ban yo ya ka ni ka insurance ka bekenja men sim ka insurance ka ba pi pidan kala ban kut no nda pi pil ayap hende ka insurance ka ba jisu kular nam tak jong ab jong pi ka long shik be bom jukut ka bom jukut kan nam kut sho de na mar kata pidon kam ke nyau try bala ban aya kum kata ke insurance om tang da kita ki insurance ki bala ban kut hende ya ka insurance ka ba bom jukut ang khiten ke jong blai ngai scam ba pi pi yo so khiten ke jong blai blai ger khui pi amen.